Na liang jong nga nga kwah ba kyrpad ïa u paidbah nongshong shnong jong Meghalaya hi baroh kawei ka jylla ba ngin ïa wan lang namar kane ka jingïakhih ka jong ngi naduh ba ka por ba nga shah thngan haduh mynta ngi khlem shongthait. Ngi ïaid beit hi namar ki don kiba ka sorkar ka la kular ïa ngi. Hynrei nga peit ba ym pat jut, ym pat long kam haduh mynta. Te na liang jong nga kyrpad ïa baroh khoit ki nongshong shnong ka Jaintia sngewbha ban ïa mih ha kata ka sngi ha por 10 baje ngin ïa wan ha kane ka jaka ha ka 4 tarik. Naduh ki longkmie longkpa, ki khun samla, ki hep ki katba don kiba shah ktah ha ka kam dewïong. Ngi kyrpad jur ïa phi ba kane ka jingïakhun jong ngi namar mynta ka pliang ja ka jong phi kiba bun kiba lang. Ngi kwah ba ngin ïoh trei biang ïa u dewïong kumba ïoh trei mynshuwa. Ngi ïohi shai ba kane ka sorkar tharai kam kwah ban plie ïa u dewïong lane balei ka hap ban delay haduh 8 snem ba ka la synshar haduh mynta ki dang sahdien kane ka kam dewïong.